Te sasisin pat lembaga ni video nga khot nga wer bang priang so bhai phi ki longkmi ki longpa ki khun samla shram bat kan thei hang ne po bri nyaw tram kani ka long ka message sha ki pat ba nong song snong kani ka long message sha ki tu ki nong yalam bat ki nong mikmat jong ka jala ka jongi bat kham tam e nang ne po ka jat bru ka jongi ki ba jumlen ru kham tam ban kular ya ka benang ka khandau ha kapur bat haki rensan nyelap election haswa bakin sim ya kata kakam kom kinomik mat padba bat ki jumlen ru ban kular ya ki padba ba lada pi penjob yang ngan le kata bat ngan le kane bat ngan le kata ina benta jongpi kom si bentar long penban kom gitu ki briu ki ba ong ba ai yang ka syuki ngan sale ai nam ta jongpi bat lada phimla ban ai yang ka syuki kemut ngam don por lane ngam don bentai ai ru em ban ai ka jing sekri na benta jongpi ten rei ka khubor ka ba compare bat ka ba kampela yang i kom ka jaj briu bat ngasngau ba ka de kamram ka jongam ba ngan ai ka jing ro ya uni uwei na ki rangba napdeng kin riu phungut nang nempo ka jala ka jongi ubla sim ya kani ka senjam bat la pen i sisa ya kata ka nuksa babha hang ne pok imlang ka salang ka balong sisa ka jingker khu bat ka bala rat dingkhong ya ka wei na ki kam ki ba jerwit jerwat bat ki ba bat ngila ban ong ka khia ka shon hang ne pok ka jat ben riu ngimla ban len ha phau persen ki nong song snong hang ne pok ka jat ben riu hang ne pok ka jala ka jongi ki dei ki ta ki long ying long sem ki baduk ki ba jenjar ban yo ya ka bam menit men step na ya kren ya kata ka jasngi lele ka bam menit men step ki syam jing ki ban yo ka jaka thia ka jaka dem ka jong ki sir habawan u yong kim yo thia suk habadon uslap bad kimla sha habadon ka jingshit lohop jong ka sngi kham tam lei nayakren kapor badon utau pria namar kidei ki ying skum kidei ki ying tap plastik bat kalong syapat ke jingker khu kaba uwei na ki rangba no mikmat nang ne po jat beru jongi tongin yaklet dei na ka parti eu i umat dei na ka NPP i umat dei na ka VPP i umat dei na ka Kongres i umat dei na ka UDP hanrei komba kren hang ni kalong ka tin ka ong om baro kanar ka bastem kandei ka kser tang namar ba ai rong stem kam semut ba barok kin dei no ka ksia namar ba ladapi ai makna rong stem hi unar te sa hi unar bat unang sarang ha gawi kesngi hanrei ya ka ksia hi pi bread hakti pi bread haklau pi bread hangno hangnoru haba philap biang itu ka ksia ge jong pi ka rong jong ka numja bat ka quality jong ka ru kamja te ka ksia sa hi ka ksia hanrei unar wat ladapi ai rong stem ru kan sa hi kanar bat endang sarang te kai ka bangi kwa ban ong ni kalong kum uni urang ba hakapor bat hakarensan nyelap election ge jong ukular ya ki paj ba no sosnong balada kumno ula ban wan syaka thong jong ge jingjob na ka tulap ke jong na ya kren na kita ki skim paj ba namar la ki ya kren na ki skim paj ba om dei tang uni urang ba ubayo ya ka skim baro kin ru phungut ki yo ya ta ka skim bat kom kita ki skim snaying ila ban ong kita ki PMAY kita ki skim ki ba ki pat ba ki yo kim duna ya kata ka silak lai po hajar silak so po hajar la dengan bakla ki pat ba baro ki pat ba no snong pat ka tu ka dei ka skim la dengan bakla ka dei ka central skim jong ka sarkar India ka ba ka sarkar India ka ai kerpang namta kita ki bahap hagi yeng baduk hanrei ka basngau tenat bat ka basngau lengo kalong ba uni urang ba ukular ha rensan nilap election panun ai nakatulap jong pan pensnaying ya kita ki long ying long sem ki baduk na po konstituensi jong pat sisa menta hapo asnem uni urang ba ula pendep laipo teli kita ki ying namta ki briu ki long ying long sem ki baduk na po konstituensi jong bat ngasngau ban ong ba ublei ula kerkhu sisa ya ki paj ba no sosnong jong ka konstituensi jong uni urang ba kila sei ya uni urang ba ngila banong uklur jong jaj benriu ubala sim ya ka lengkor hakaju ka por kom unong thawan bat hakaju ka por usim ya ka lengkor unong le bha ya ka imlang ka salang namta ki paj ba katnu kan long jingker khu ka ba ki paj ba aba
kiyo ya ka ying kasem kiyo ya kata ka jakari tengen na uslap na upre na ka leer na ka sngi kat no ka long jingker khu nam ta jongki bat haba ki pat ba ki phu samrki ta ka jingkemen leng ba ka kti ka mon ka kti ka diang jong kita ki nong le bha to tip ba uta unong le bha uyo thia sup kenjai haba uthia men mit hayeng kata ka dei ka pangat daladi practically nga experience haba nga le bha hapo ke imlang ka salang lani nga le bha ya ki pradok prasnam nga snothu haba nga thia men mit nga yo thia sup bat ka mensim jonga ka suk ka kemen nga ngait ba uni urang ba ula le bha sisa ya ki pat ba hang ne hapo ka jaj ben riu wat la dei na po ka conference ki jong uru jika kita ka kubur ka bang kwa ban pha ang ne lani ka message ka ma kwa ban pha ang ne ka long PUE riu phongut ki nong mi khmat nang ne na po ka jaj ben riu ka jong hi la lai phau tli ki long ying hapo ka arsnem man uwei po uwei na kin riu phongut ki la ban ai sa ki pat ban nong snong lengba kata ka jingno senyang na ka tulap ka jong ki kat no teli kat no spak teli kat no hajar teli ki long ying long sem hang ne po jela ki ba klem ying klem sem ki yo ying ki yo sem hau aj ni mla ban len ka don kata ka skim nam ta ki baduk kata ka skim PMAY tambah kat no kata ka la ban yo na ka wei ka sinong nam ta kita ki long ying long sem ki baduk le si ki la ban yo ar ying la ying na ka wei ka sinong tian rei rengkat lada ki don kita ki ba don ki jingkit keli ki ba kloi ban donat dan ki kloi ban contribute da ka tulap ke jongki ban ai namta kita ki longying ki baduk da ka ying kala dei ka jingkit khu pat kala dei ka wei ka senjam ka ba krautam ka ba rat dingkhong ya ka jingduk bat ka balai sim bentalem ha ka jing no sniang namta ban weng ya kata ka jingduk ka jingkerdu hang ne po ki imlang ka salang le sekin sa don ki ba wo dau ki ba wo dong ba manu ban ngai bong ai da ka tulap le jong pingat ni pingat ru kom uni urang ba na pedang ki riu phungut ngas ngau ban ong ba 4 don uwei ru ki bala persang bat ki bala le yakom kan ni le se ki don ru ki bempen pau tang banga tharai lada ki le ngangai bakin sapen pau hi don ki ba ong kum nu pingai kum nu pi ro ya UMLA haba ubun uyo ki skim nang ne nang tai kum nu pingai bu ai na ka tulap lada pi ong ba uni urang ba ai na ka tulap ubun u convert la ni u divert na ki skim jong ki pat ba hi balai kita ki wei ki MLA pat kim le lang bat kim divert lang la ne kim pen poi lang ya kita ki skim ladau ki kam makna ha ka kerteng jong ka tulap ke jong ki ru namta ke jing mentoi namta ban pen im namta kita ki pat ba no sosnong hang ne po ke jela namar ngingat skem ba ka skim MLA hi ngingat ba uni orang ba ai hok bet ki pat ba ki badai hok ban yo hanrei ya kita ki long ying long sem ki ba i don kam kerpang ban ai na ka tulap jong u ngingat ba uni orang ba ula le sya ya kata ka benta bat kom ba ula kular hapo rensan election uni orang ba ula pun urlong sisa kani ka long ka message bat kani ka long ka khubor ya ki wei ki candidates la ki wei ki MLA nang ni syakmat ka long ba lada ya ka ka ba phim la ban le lani ka ka ba phim don sisa ka mensim jong pi ba phin le wat nom kulan lane wat nom tare keluman hanrei sim pat bot ya ka nuksa jong ni orang ba da ka dei ha ka issue ne da dei ha ka kamera pru ya ka ka ba phis ngau ban le kular ya kata ka ba phila ban le namar ba upai ba pli ha ba phila kular ki khmik lenti bat ha ba ki la khmik lenti ka penlong ya pi ba phis ngau guilty la da phimla ban le ya ka wa phila da kular namta jong ki pat ba no sosnong ti kani kalong ga jing hikai yang ki pat ba no sosnong kalong to ngin ya bisar habang jit ya kita ki no thawan lani ki no mikmat hawat nyemla ban len ka kam MLA ka kam MDC ka ka kam ram jong ki ban snaan tang ba haba don kita ki long ying long sem ki baduk lada pi ap haduk ban da dap sna ma pi kata ka an ban weng ga jingduk ngatharai kita ki baduk ki layap tilada kita ki baduk ki layap pin sna an pat na benta jong no bat kalong useful nam ta jong no
Te haba philap ki baduk, philap ki batangan, haba philap ki basliang, phi ai bam, phi ai phi pen ja sliang ki hatu kapor. Kata kala dei lupa ka wei na ka kamba ka ba krau ka ba phila le nam ta ka imlang ka salang, bat kom kita ki nomik mat ba le se haba phila lap ba ka don ka jingduk ka dei kamram jong phi ban snai kita ki an ban rat ling khong bat ban weng ka jingduk suki pa suki nang ni na po ka imlang ka salang rengkat ka ta ka jing trish tum ka jong phi. Te sashi sen hasabang penkut hang ni kalong kom gajat benriu ni don kam sibun ki nomik khmat ki badon kom gani ka mensim jong uni uwei ni ki nong thau an nang te na po mau plang constituency utei unong thau an na po mau plang constituency kom ba ula kular ki pat ba nong snong na lor ka kam thau an ban ula kular ban nakatulop ukloi ban ai ban yarap namta ki pat ba nong snong shisha ula pun urlong bat shisha ni sakhi menta kom bangi ui hagini kisngi bat komman supen ken mau ba deitang umai huping bat uni urang ba nakatulop jongki kino sniang namta ke imlang salang namta ki pat ba nang susnong nomar ba ngayo ya ke jingtip bat ngayo ban lum jingtip ba umai huping ha ka por bu dang long MLA om ju sim ya katulop lak no tang ya ki jingdon kam namta yela dia henry katulop ka ba uyo bon ba uno sniang saki pat ba kham tam namta ki pat ba sepo ki thain border kata kadai ka jingno sniang jong umai hoping balai usas im ka kerteng bat sa ka nam kom ba ki pat ba ki ya keren menta namar kita gede kam bakrau ki ba umai hoping ulale kom bangi ui pat kom bangi sakhi ba uni urang ba nang te bo mau plang konsorsi dei tang bau it ye kejat benriu henry udah don ye kejingkit klik nam ta kejat benriu namar kai kejat benriu ide ben sotu kejat benriu kadai ka khendau ka siap kejat benriu kadai ka riti ka dustur ki paradok prasnam ka jongi bat haba phila don kejingkit klik nam ta ka wei na pedang kini na tharai kata kala dei kejing it jat benriu besis